Hakam nengkong ngas ngo bangadi ban ai ngo U Blei ula ai nga kani kalat ban yang khmat sung phi ki khna ki barit tang ki khna ki barit bat hadu ki khna samla bat ki long khme long khpa bat ki balai tumen ru kumjuh ban sam ka khubor na ka Ktien ka U Blei meta ka sngi hakaju ka poru nga ko ban ai U Blei ya ka committee Jingiaseng khna ka bla ibet ban ai kene ka bynta yang kene ka sngi bat kumba gila benshat iketerpeng ki betolot changa ngaru ngala penbiang khandiat khansai ini jinghikai khnang bakan long ka jingmentoi tang ya phi bas ngap rei wat yang ngaru uba keren snam arajar arpho ulawan ulalek kumno ka yat kapor ngimes nguthu shu menta ulawan su snam arajar arpho wei ha usnam arjar arpho ni lamat ya bon ki jingkla jang nek perthai ki jingpher ki jingphla ki babon ja ki jing e ki babon namar ka jingwan jang nu khnya jing pang covid-19 hanrei kum ki banget nget ba ki barok khot ki long kat ka jing penya jing bet jang U Blei hi ba lada ka dai ka mon ka jang hau ni usnam ubathmai ajar arpho wei ngin mat pat ya ka jingkla ba uni ukchang jingpang unja no nagani ko prothai badru ba nginya yo ban le phai byang shlaki kam ki jam ki jing imjungi ki ba manshwa hot bat ka jing sngo thu ya ki bangi jule ki ba bakla ki ba manshwa bangin penbek penbiang ni lagi jing em hagaru kam ka ba sngo tamat U Blei te shwa bangin ya chakmat gani gi sing shkari jong U Blei to gini let U Blei ha jing duai ko kpa jing U bhab neng try ki met sim try we usna mula let but we pat ulawan but baro ki long deng ba jing penyat penbit kabadap yang ka jong me a try ki baro ki belaja usna mula let no ngidap ta jing sngo ngidap da jing sngo ret ba leng ba ki tu ki barok ki bang lamat halaki yang kesam laki kam ki jam meladon rengkat memebat ngi memsem yangi iwe pa iwe pat kumjuh atrai honi usnam arjar ap huwe ubalawan nginget pat gi duai memendai dang yai don rengkat bat ngi bo mun sem jong me unang trei ki mun sem ki jongi khnang ba uni usnam upthamai unlong usnam ubada thmai shisha nakiliang ki baro atrai ini jing pynkhreh ibaret belong kum ka jinghikai yang ibaro menta kasngi kurkhu mame atrai yau shakri watlot khnang babaro ki man pendap kinlong dakamon ka jing isnei ka jongme ma pi kilai kilet ki mingile pasungsi kamon ka bakhut ka jongme man la ki por man la kasngi kini baro ni pana kerteng utrai baru nong penim jungi uji sukres te khnang makanum yat kapor mentangan khot yai miss melari shisha lingdo but I miss phibari tongper ki belong ki khon samla jong ka balang bakin yalam yangi haka jingrwai lang naka kot jingrwai ka ba san spa hanriu pukhandai naka bathmai but life hulai nakabarim U Blei long kaburong ki kambulale lukon ulapa bayangi uin u ai la ka jeng em ka ku
Te kublei shibun imis melari shisha lingdo but imis pibari tongper pilai alam mengi ketuga jingrwai kabat dai shisha ke jingrwai kabaya hap ha bat kipor kibo mentah kalau dai sekapor bengin sngap no ika Ktien ke jong U Blei bat ban yo aru ika jingduai bat nak bentakan ni kebentangan khot kerpat ya i Mr. Arwin B Kharbithai bain le ialah kebentah. Ngan pulih naka gospel u Yohanes nong balai da kharba khandio naba U Blei ula kata ya kapertai kaba ula ati no ya la ukun bala khamarwe ba u ru u banget ha u on omjashu henry on yo kajing embam jukut pa jongi pa neng ngango ya me pa melari ba sumai akung kani kapa pamta dan ka Jingiaseng kena belong i kena tips ngi pa hakateng uji sekres aman. Kublei shibun Mr. Arwin B Kharbithai yaitu ki Ktien ki bale pibla puli naka Ktien ke jong U Blei batru ya jingduai U Blei unang kerkhu yapi wat la phidang dei ukhna ubadang ritru hendrai nganget U Blei udan rengkat bat phi hai nga samjong phi bat ngan duai ru U Blei unang yai kerkhu yapi he kisngi kipor ki mandang wan lengba ka jingpule jong phi ka bangatip bat ru ya ka yeng ka samjong phi ru kumjuh U Blei un kerkhu yapi kublei shibon tementa ngilapoi pat sha ga jingiaselok naka Ktien ke jong U Blei but ka ni ke jing yaselok ba menta kasngi kamlong ka ba da jrong hado kata kata hendrei ngan yathu degi jingiathuhkhana kiba ngilap naga Ktien ke jong U Blei but ngin UI ha kitu jingiathuhkhana baro kini ki Bible stories ke bangi sayang kumno ba ka jinget jongi kum ki khon Kristan badru kum ki khon Israel ha kitu ki por jong ka testament ka barim kalam lenti yangi lengba ki jing baro bar ngasngau ba kumbang alam perang menne por ka basdang jong ni ki jing syakri jongi kumba uni usnam arajar arpau bla lekna ulawan rabun kijing kijing shitam yangi iwei pa iwei hendrei hakabakut bar akhat ki la ban yat lengba bat ban job dakabor ka ba U Blei u ai ngidi ban dantang kata ka ba ki ong ka jinget ka bishisha hakabor ka ba phla jong U Blei ba U Blei ru ukular balaringi dadan shisha kata ka jinget ka bishisha amdan ka ru ka ba ngimla ban le te banam slam ngin ya shakmat ngan ya tho ikini ki jingiathuhkhana ki babaro iwei hadin iwei ngilaju asnoman ka por basha yathuhkhana haki Sunday school badru haki program baper jong kabalang kidan south li ki jingiathuhkhana ki bakdau shai sepang kata ka jinget ke ba ngide bandan ka banengkong ngila ban syam na ka kitab u Joshua ka lenong ka ban riu ka dekat ka ba khatsan khan riu bat arpau ki Ktien ki ba ongkum ne te ha ka ba nyau ka sngi kila khedang step habadang syai berngut bat kila tawyar ya kata ka snong kumjuh nyau sen tang ha kata ka sngi kila tawyar ya ka snong nyau sen te ha ka ba nyau sen haba kita ki lingdo ki laput da kita ki turai u Joshua ula ong ha uta upat ba to ya risa namar utrai ula ai ya kata ka shnang hapi
kumta utau pajba ula risa, bat kita ki lingdo ki laput da kita ki turai, te haba utau pajba ula yosngau ya jingsawa kata ka turai, kumta utau pajba ula risa da ka jingrisa bajam, te kata ka kenro kala kelon kram, ba kumta utau pajba ula kiu sesnong, uwei baroken mar persyak bejau, bat kila job ya kata ka senang. Ngaget bahadin mengalada pulih yakini ki Ktien naga Ktien ke jong U Blei ngilakan maulud baro ba kini ki Ktien ki kedau ki penkan mau yangi ya ketuka jingiathuhkhana kumno baki kon Israel kumno baki hima Israel ki hakapor jong Joshua ki lalek ban hiartma ya ka senong Jericho ka Jericho ka senong ka ba ndangiwa benya bat ngiwa jingtip ha ngishamba kani ka senong laker da ka kenro ka baskem ba ka bakat kum ka jingthau jong gini ki archaeologist ki ong ba ka jingrben jong ka kenro ka ba henriu put ka jingrben ka kenro ka jingjrong ka ba palat ya ka arpusan put te ki kon Israel ha ka ba ki perkhat benilej hiartma ya ka Jericho kila lengo hingan kumno bakin la bandi rung hakata ka senong habaka kenro aru ka ba kata henrei U Blei ula penilinti ula keren hu Joshua bad ula batai yu Joshua dan kam lei henrei dan kam tang da ka jingsawa ka jingput ya kiturai bad ka jingirisa jeng upat Israel haba kiayat tawiyar saudong ya kani ka senong kat kum ka jingiathuhkhana ni tip syai ba hnyau sngi lenter henriu sngi ki pa Israel ki yat tawiyar shisen shisngi ba ka sngi ka ba hnyau ki yat tawiyar hnyau sen rengkat ba ka senduk ka jutang ka ba ki ket bat ki ba hak ba khaddo ndaki lingdo ki laput ya keturai u Joshua ula pha ki pa Israel wakin risa ki la risa bat ketuka kenro jong kasnong Jericho kala klem kani ka ja barakhoit lengba ka jinglam lenti U Blei ka don kam ki kon Israel bat u Joshua ru kumjuh tang bandan ka jinget ba U Blei jongki uta u Jehovah ula banle yaki kampla baro don kam tang ka jinget ka jingiathuhkhana ka ba ar ka ba ngila ban syam haka kitab ka benengkong jeng Samuel ka lenong ka bakat nyau ki dekat sau pusan hadu sau nyau u David te ula ong ha uta u Filistia me wan hanga da ka wait lam bada usom bat da ka sti ngati ngawan sheme ha ka kerteng utra ki pat U Blei ki pat ya pom ka Israel ken ya uba mela kren ben hakani ka skiken utrai on IT yame haka khti jonga dengan sho yame bat ngan shimno e ka khli jong me na me bat hakani ka sngi ngan aino ya ki medyap ki pat ki Filistia haki sim ka sun bat haki mrat klau ka khandau bat ka perthai baro kan yo tip ba U Blei udan ha Israel bat uni upat ba baro un yo tip ba utrai pen im da ka waj lam lemne da usom namar ka jingele thma ka long ka jong utrai bat un IT no ya phi ha ka khti jong ni kani ka jingiathuhkhana ru nganget baro ni tip ha kadai ka jingiathuhkhana syapang u David bat u Goliath ngiken mau ba u Goliath u de u preu u ba hemet ba uba ka Ktien pareng ki ong u giant kat kum ki records kat kum ki evidence kum ong ma ka Ktien pareng ki ong ba ki ta ki giant ki porman swa ki jrong palat ya ka praput ka average height jong ubri honi aperthai kalong hapadeng ka 5 sanput siteng ban refut te philan purkhat praput ka jingjrong ka jing hemet but uta u Goliath udai tang uai na kita ki giants ki badan na kita ki por bo dedi unong Filistia but hani ka jingiathuhkhana ru ngilap ba ha ko to por bu ulong sim
usim sol ya ka ri Israel te kadon ka jingiathuhkhana hapdeng ka ri Israel bat ka ri Palestin te hakani ka jingiathuhkhana ki pa ya pom jong ka Israel ki le tieng kliakan randin kim not bantur sakhmat namar bo udan uni ugulayat henrai hakabakut ngitip syai bat ngiken mau ba mdei re ki nong ya pom mdei ki klawat jong kapat Israel ki balak ban penkelem ya ugulayat henrai udei uni u David ubadei tang u khna aplang berat u bampat ju mlen ban letma ban ra ya ki wat ya ki som u bampat ju phong ya kitu ki jingpong nar ki belong ki armor ki belong ki jingda ki por ya letma ho ya ka por bala pha ai ula terwai la dia bun lek ya le persha ya uni u gulayat ki la pen phong ya ya kitu ki jan ya letma henrai tre namo usngu thu bakhya uang adon kamtang ki mau andau la lek ki Filistia baro ki badan ki rekheben ye u golayat ru u rekheben ye henrai ha ka bakut shi mau naka jeri jong u David bat u golayat u kelan kram am da ka wajlam am da ka som am da ki pa ya pom henrai tang shi mau da u khna u ba aplang berat u pen kelem kat ya urat ba u ba praput tam ke jingchrang kaneru ke jingithuhkhana ha ka Ktien ke jong U Blei ka pen I bawat la da u David u dei tang u khna henrai udan kata ke jingnget bar ke jingshania haka bor ka ba U Blei u aya u ba un yele persha ya u gulayat badru bu un pen kelem ya u ka jinget jingithuhkhana ka balai ka bangila ban shem haka gospel u Matthias ka lenong ka bapra ka dekat arpo lai hadu arpo henrio te haba ula keu haka ling ki senran jang u kilaya bot ya u hakmiru ka jingki phalo ka bakrau ka lami haka duriau kat ban telap ya kata ka ling da ki jing at phlong henrei ula yo thia te haba ki senran jang u kilaya wan ha u kila kerseu ya u kia ong ko kenrat to pen im yangi ngin sayap ute ula ong haki balai ba philong ki ba shapteng a phi ki barit jinget anda kumta ula khe ula sneng yakal air badika duriau ru de kalalong ka ba jai e kitu ke jingiathuhkhana men ne baro artli ki de na ka testament ka barim shaphang ki khon Israel kani ke jingiathuhkhana ka balai ka de na ka testament ka bathmai ka kren ka ithuhkhana ka pan kan mau yangi shaphang ki sanran jing Jisu bat u Jisu ru haba ki la kieu ha ka to ka leng ban le sha shiliang jong ka duriau Galilea haba ki ladan hapdeng jong ka ni ka duriau kalawan kata ka jingpalo ka bakrau bat kila ya tieng lut kita ki senran jong Jisu kila tieng yo ki yangam bat yap jelop bat ha kata ka por u try pat u yo thia kenjai kani ka pen iengi bakum ki breu wat hakini ki sni ki pementa nda ja ai ki jing im jungi ki balong out of control ma nda ong ha Ktien pareng ke bang ngimla ban sngu tho ki bangi ki bala dangi perkhat kumno bangini le persha ngidu ki buj ngimtip nle chakamanne nle chakadiang bon sin ngi ken mau ban ong oh my god ane aku blei kisenran ru kumjuh hi haba ki lap ya kani ka jing yakani ka jing tieng
kebelarung hapo kemensim ke jongki bayok ki ngam bat yap jelop ki kenmau ya utrai jongi u Yesus Kristus u bayok thiak kenjai hapadang kita ki jing at pelung baro bat anda kila lek ha u kila kersiu ya u bat anda ula khe ula keren ken yi gitu ki Ktien balai ba philong ki ba shepting api ki ba red jenget anda kumta ula khe ula sneng yakal air bat yakal duriau ru te kalalong kabajai-jai air hakajing em jongi ngilong tik kum kisenran bat ngidiban kenmau ru bat kum kisenran ladang ilap haga jingiai lenti ke jing em jong ni ki jing e ki ba kumno wat ibarit do bat ke jing e ki ba he do kumjuh ngidai ban kenmau ban lech sha utrai hakajing duai bat utrai Yesus kenra jongi un om e yangi handrai un ong yangi ru iwei pi iwei haki mensim ki jongi yiki jo ki Ktien ki ba ukren yalaki senran ha katu kasngi balai ba philong ki beshapting pi ki baret jenget bat wei ngilalet sha utrai ga jingduai utrai ru un ai ga jubab bat baro ki jing at phulung ki ba ngi shem ki jing em ki jungi kin long ki ba jai jai e ka jingiathuhkhana ka ba sao bat ka ba khat do pan ngila ban shem ha ka gospel jong Lukas ka lenong ka ba ar phulai ka de khot ka ba lai phu khandai ha do sao phulai uwaite nakita ki nongkam sneu balas din ula kren ben ya u uda ong memlong uta ukres to pen em yala de bat yang ngide henrei uta uweipat ula yathu bat ula sneng ya u uda ong mem shepting salia ya u Blei mem shepting satya ya u Blei naba melong hapo kaju ka jing penrem mangi shisha da ka ba hokru namarngi yo diang ya ka ba dei naki ei ru ya ki bangilale henrei une shem lale ei ru kabam dei ula ongte ko Jisu token mau yanga anda me poi haka hima jong me u Jisu te ula ong ha u shisha nga ong ha me haka ne ka sngi men long lembat nga haka paradise kani ka jingiathuhkhana ru ka ba baro ni tip nadu ibarit do hadu ibalarang ba ru kani ka jingiathuhkhana ka pan mau yangi haka tu ka step habala sa nar phna ya utrai jongi unong pun em Yesus Kristus rengkat bat utrai la sa nar phna ru saya ar ngut pat kinong kam sneo uwei sha kadyang bat uwei sha kamon bat ngitip shai bat ngiken mau ru ba uwei na kitu kinong kam sneo dan kita ka mensim ban khni ela de ban sngo tho ye ki jing bakla ki bula le halaka jing im jong u nre usngo meng bat ukren sarong ya utrai Jisu u ong ya u memlong uta ukres to pen em ela de bat yang ide kabalong kum ka insult kabalong kum bakaran klam akar handrei utu uwei pat unong kam sneo ula sneng kela ya une uwei ubakren meng ubakren sarong bad ula ong ha u ba mangi pat ngi don hok ban sha pen sitom kum ni namar ki kam bamman ki bangila le handrei une pat ba sha sanar phana lang bat ngi shim le ka weiru ka kam ka basneu handrei ya u la sa nar phana usngau tho ba u Yesus Kristus wan shagane ka perthai usngau tho shairu
bakata ka jing sa narpana jang utrai jang Jesus Christ hang tu halor lom Calvary ka don ka ka basha lendat pat namar kata u IT lut yelade u nget hakata ka bor ka snam ka balathe u try jangi u Jesus Christ halor kato ka ding pna bakala bansat khot yaki pop jang u baro bat namar kata ka daw ula ong yaki to ki Ktien ha u Jisu token mau yanga anda melapoi hakahima jongme uwei na kinong kam sneu udang sngo sarong udang sngo meng kwa jing map ai uwei pat u sngo tho yaki jing duna ki jing palat but wat yaka jing map ka jing ya pher padang gini arngot kadai tang ka jing nget uwei nget but uwei pat nget but ya uta unong kam sneu ubanget u Jisu ula ong ha u shisha nga ong ha me ha ka ne ka sngi men long lem bat nga ha ka paradise Southly kini ki jingiathuhkhana ki bangi lap na ka Ktien ka bakhut ka jang U Blei baro Southly ki pen ishai ba ha ka jinget jongi ngim dei bandan wat iweiru isapit ban perkhat ba lese kamla banlong lara ka jinget jongi ka scam bat kalong ka pura bat kalong ka beshisha bat ngilek ru sha U Blei da ka jing sngo ret ka mensem da ka jing sngo tho ba ki ai baro ki baladangi le da ka bor ba da ki but jong la jong ngimla ban poi she ru ladangi sngo start hala ka jing sngo start lade kam poi she ru namar ba U Blei nda utrei hagi jing im ki jangi bonsen kumjuh penyat yaki jing im ki jangi hakarukom ka bangi perkhat bakadei banyat hakajaka bangi ngi perkhat bangi dei ban leit syakadiang U Blei upanyat syakamon ngi perkhat ngi dei ban keu shaneng U Blei upanyar syapo bat hapreng jong kini ki baro ki bangi syam hagi jing im jangi ngi dei masau tho bat ngi dei ban nget babaro kadei ka jing penyat ka bastad ka jang U Blei ngidan kam kum ki khon Kristan bangin don tang kata ka jinget ha uta U Blei ubangi it ba uta U Blei uba it shaba palat yangi kum bala pulis dang itu ibaba menne habas dang ka digajing syakri kum no ba U Blei ula it kata ya ka perthai bula phano ila khon bala khamar wei khnang ba baro ki banget ha u kin amyap hanrei kin yo ya ka jing im bam jukut ka gospel Matthayos ha ka lenong ka ba khanyo ka dekhot ka ba arpho ka kren shai ki ni ki Ktien u Jisu te ulayatho haki namar ka jing bam nget jong phi nabashisha nga ong hapi lada phi don ka jinget kabakat iwei isembai terso phin ong hauni ulom to let no nang ni hangtai te un let no ken but don ka ru ya ka ba phin la le ko ki khna ki baret ki samla ki khna samla jong ka balang ki long kami long pa badru ki balarang ba ita i jinget kum ki khon Kristan
utrai Jesu ula ong lupa. Ngim dan kam kata kejinget ke bahe ado kata-kata. Ngidan kam kejinget ke batang ipengit. Ibatangkat iwe sembai terso. Tang kata kalabiang. Balai kalong kumta. Namarba. Kitu kibatip. Usembai terso wat lada udai ubarit Ubalada pimpet bah pim yui. Undaulah ha pa madan manwat kapasitam. Hendrai na itu isembai terso ibarit katto. Bu hapo madan. Ai Tang hapo katto kat nipor. Uto ulami utu ding terso. Ubaka jingjrong kabakat nosyo. Ka jinget jengiru kum ki kon kristan kanlong kumto. Kadai ban long kumto. Kum itu isembai terso. Bet lengba ita jinget ibarit. Hakat donut ke jongi. U Blei untrai ki kampla ki bobon. Lengba ki sngi ki por. Ki bala lejno badru ki bandang wanru. Kumbang ala lamprang mene. Usnem arajar arpo. Ulawan ulalet. Mentah ngilakam. Syau arajar arpowe. Te ai begini ki jingiathuhkhana khendiat. Gini sautli ar naka testament ke barem but ar naka testament ke batmai. Kin long ki jingpun kan mau yang iwe pa iwe. Bahot ngilamat iki jinge haus nam ubala letno. Henrei lengba ka jinget ka jongi ku bikun kristan. Ngin kemilenti ba U Blei sasisen. Untrai kampla but wanra biang haki jingim jengi ya ka jingsuk ka jingkenjai ka batang mauhi ula banai. Titangkat nehi kalong ka jinghikai ya pi menta ka step but kum haki tu giwe ki program ki basait penlong man ka sngi utrai hakane ka Jingiaseng khnah hakaba pisha yo ki assignments ngaru ngaku aban ai iwe i assignment ibarit ya pi baro but ya kata nda fila le i tai assignment kumba phiju le phin pha biang hau tu uju WhatsApp number uba phiju pha man kapor but ka assignment ka bang ngaku aban ai phi menta ka basuk bha kalong tangkum ni ha ini jinghikai ini jingiathuhkhana iba lengkot nga ai sautli ki nuksa naga Ktien ke jong U Blei sautli ki Bible stories nga kwa ba nakaliang jong phin yawat naga Ktien ke bakhuit ke jong U Blei artli lat na kini sautli na marba kini ngal ada biathuhkhana lupa manga sa artli naga Ktien ke jong U Blei ki Bible stories ki jingiathuhkhana ki bakdau ki bahikai syapang ka jinget. But nda fila lap yaki ba phin tho ikenja paragraph. Hapo shispa akan tin. But phin sapha sya utu WhatsApp number but kanget ba nda fila le yakani phin sakham sngu thu janai ya kanika jinget ka bangilaya keren menta ka step but ru ba phin sayu ihi dalaki khmat bahaga Ktien ka bakhuit ka jong U Blei bon tli kini ki jingiathuhkhana ki kdau bet tang syapangka jinget U Blei un kerkhu ya pi baro un kerkhu yang aru kumjuh lengba kani ka jing pynkhreh ba ki baro nginget bakalong ka jingyalam lenti jong U Blei batru ba haki sngi kiya ki menangwan U Blei unang ya kerkhu ya pi badru ya ki yeng ki sen jong pi kumjuh U Blei nakaburam jong nakabenta ka buram jong u. Amen.
แต่หากนี้ก็ปอร์ปัดงาสงบหาบันขัดอย่าอิมิสรีสลังเครียมใบอันอายหังีอย่ากเวอีกับจิงไรกระปังกับบ่าเดียกับKtienพารงกับบ่ากรันชัยชะพังกันนี้กับจิงเงตจังงีกุมกีโคนคริสตันNo matter how much we fail, we'll try. Too many promises been broke. Too many smiles that turn to tears. And the walls we built crumble all around. Like broken on the ground. I've learned some things have to change. No matter how much we hurt and cry. Night must fall, 'cause the strength of flesh will fail. Night must fall when our efforts don't prevail. When a blind man leads the way, the night will never turn to day. We gotta see through different eyes. The eyes of love that tell no lies. And then we'll recognize the voice within our heart. And then we'll realize there is another star. We'll have strength to rise above, and courage when times are tough. We'll stand. Night must fall with our back against the wall. Night must fall. We will still keep standing tall, standing high and dry, firmly planted on the rock that is higher than I. When will we ever learn to put our trust in Him? He who shed His blood for free, gave His life for you and me. And if we just believe that He is all we need, for He is the light of our
today. The night will surely turn to day. U Blei shibon misri selang krim ketuku jingrwai ke pila ai pada jongi menta ka step bat nganget kan long ka jingirku yang ibaro ki blas ngap ya ka banru ba ngaduai bu Blei unang yai kerku ya pi hagi sngi ki por ki manang wan ba phinang yai penan kam yakini ka sap ka bu Blei ul ai happy ba phinang yai shakri u bat pensap yang ya ka khubor ka Ktien ka jang u lengba kasap kapong kabo ula ai happy te swab ni penai no ngan khot biang sa shi sin ya imis melari shi shaling do but imis pi bari tong per bakin yalam yangi sa shi sin pat ka jingrwai lang ya ka wei ka chorus ka bah ka Ktien pareng give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Te ngila pois ka bakut ngani ka jingsakri jongi U Blei menta ka step but nganget ka lalong ka jingirku yang ibaro iwei pa iwei ka blas ngap ka blas askor ka Ktien ka bakhui ka jangu ngakwa dei mensim beberit ru ban ai U Blei kerpang ya baro ki nong yesim bynta ki bala don rengkat ngani ka jingsakri jongi nado I Mr. Arwin B Kharbithai ibala pulih nak Ktien ka jang U Blei bat bala duai ya I miss melari shi shalang do but I miss pibari tong per ki balam yangi ka jingrwai na ka kot jingrwai khasi bat ru ikat ko chorus ka bakado bat ru ya I miss ri salang krim ilba a yangi katuka special number te khana ka por but swab ngin pnuai no to in let U Blei ka jingduai ngin duai lang ya ka jingduai jing try but habakado ngin yo ya ka jingkerku penwai go kpa jingi ubhab nang long bakhoi kharteng jong me Wan Khynnah jong me long koman jong me hakandau kum bhab nang to ai ngi menta ka jingbam jingi ka bala ka sni to map ru yangi kerengkang jingi ko mangiru imap ibale sni wingi to wat ilam jingi shigi jim shoiru nrei sumari nak basniu na ba jong me long Khynnah ka bor pat ka buram ru amen
hakabawai no to ai baka jing eat ba jing U Blei ukpa ka jing ai jing U Blei ukhon lengba ka jing sha halor ka dingna hakalbari bat ka jing yaslok ka bathyang bat ka bapenshait bor jing munsem bakhot ai bikin nilai huwei kin yai don rengkat bat ngi iwei pe iwei halaki yeng kisem halaki balang hang ni bat satlak ka perthai menta bat halakar taru amen.